Ipidang suai piboro wipui bepai lamba pada program perkatan kebatang tam Yesus Kristus nam putih menjengi. Isyamnya semat mempelai nak tinggal jumblai berkelak isyam lagi sam nam basis palai dapat menikong terter. Kemensim jonga atau berku yotrai buat borok kebahanga ya perteng berkucmu. Kemensim jonga atau berku yotrai buat kelet ya kejingle babha jumu borok. Bamap ya kejingle baman jumpa borok. Basna ya kejimpang jumpa borok. Bapenim ya kejingim jumpa naga jingjon. Bapen pang pang sengat ya pa daga jingle isnei bat kijing isnei bajam. Bapen kedang ya kasyuntur jumpa dak ki babha kat ban pentemai ya kejinglong samla jumpa kepukli. Tenaga porngile napenam jingwan. Fa jisu nak kencang trai ko trai. Mana inu trai jisu kecing ba kencang trai mani mat trai man sing kecing trai. Ai ti shme ko trai kunju trai. Ai ti trai jinglong jing sing shme trai ko trai jisu. Or Imla try Jesus from that root and try Jesus with try. He came over the leg and try Jesus with you to one person. He might can try Jesus with try. He chicken up, he chicken down, the jungle and try Jesus with you try. I will give you try long time. The group and try Jesus try, but the crowd and try Jesus. When I teach them and try Jesus, I can see and try Jesus. Try. I teach try Jesus make it, you know what you can try. The program can try, but I try, you might can try. Juga proven try, punya semua juga try, tinggal kejam mereka try Jesus. Juga try, punya leg try, jiran kat kejam mereka try, aku present kejam mereka try. Long long berkumpul tinggal cuma Jesus ni pam, amen. Kenapa punya leg? Sebab tahu long long nyerah, tentang crowd kerja kejam try. Yeah.
Yang sebagai PC sempat syakani ke online program juga Grace Covenant Church berapun bed jaga youth film nongpo bangit camp yadon agamet ke pokot bukia sat baklan ani ke pol ngilit yang syaktin ke jong play ina sam pi agani ke pol hakit dia beladap ngal ya sam pi sibun ke syapang kumno ban pendat lani man syakri ya kamwan ke jong play hakapateng berdiri jungi hakan dika pateng berdiri jungi hakan dika ya jungi hakan dika por jungi kaya ka bau blade ubu yang abe pi kalau bau blade la jet yang abe pi mungkin pendap ya kata kajmu kajamu hakan jikin jong abe pi kamdai nak mata jongi ne kadai nak mata jong blade kadau bau blade thau ya pi benga kadai bau blade bu yang abe pi ba ngin pendap ka jimu jong hakan jungi bagi le pet tu hakin bentar kibla ledno kumno ba blade la thau yang abe pi mungkin dan nak long yen Kuai ngame pi bagi dan mentah kalau long jeng ke jong try, ke balang ke jong try, ke family ke jong try, berkuki kon ke jong play. Ngidon kita kimen bagi para hakal long jeng ke jong try. Hang ne po kendo, hang ne po perte. Ngidon kimen bagi para. But ngiate we ngiyat lang, but ngiyap kalau ngiyat tentu we ngiyam si we. Namar bagi long ke long jeng ke jong try. But lepet tu hari ke bentak bagi beliau beradab no. Kumno ba blay ula thal yang abe pi bangin long kum ukris hallelujah bangin long kum ukris dia ni ka pon ko ba sampi nak tie jong blay berkapang ka mau ko ban ashpi kani ka bentak ba nyo kata ka long ban long kum jisu ngin ha ban ya ba ka tu ka ni kindon bangin long kum jisu bangin yo ka dor jong jisu kidon ka tu ka ni kindon ki bangi ha ya ba dia ka pon itu ni duai ha ni khmat upang ati khmat musim go chome ya lama meng teningi ke try speed habang kena ketika chome ke try pen select try ketika chome ke try kalau kejil khun untuk babun bas nak try ke dia ketika chome idea macam ni pol besar bro haga kadang jisun dem jingi try amen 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 pi haba haga khlemat ke bangi pliang yo jisu masin pliang jisu kamut da bang asno automatic bangilal poisa kata ka jinglong yang ke jong jisu kadang ke kendon ki bang yak penjat in ba
habangi pedang Jisu, habala karsin, habangi la kai sakai ma jong blei. Kamut ba kadang kam yang ni bagi nyat ba katuk ni kendon, katuk ni kejing mat jing kejing em, bangin poi sia kata kejing long binyang kejong Jisu. Limba kini kita kejing jar kejing em, limba kita kejing mat jing ha kejing em. Bat limba kini ke bagi nyat hakal lenti jungi hari ba perthai. Ki penong ni bangin nang, bat bangin long kum Jisu Kristus. Bangin long kum Jisu Kristus kita kendon ki bagi ha penyat ba. Kita kipor juga jenek ibang ya kiba ngimla mundur ngimcu expect mundur haga jingem kijongi kenma ko kun kijong play ba kum ki kristan kum ki nombo jong Jisu nginom la ban jai la na kita ki jenek nginom la ban jai ang jenek lalu pet bangan na ke gospel yones ko nom khan riu ke khot ko balai pulai ko ong kum ne ngala ong ya pi ba Lala pidon hanga pindon yang kejing suk. Hanga ni kepertai pinsam sipun kita kejing tenju bagi kejing sosi. Hendai wan nom cek tiang namar ngala job yang kepertai. Ujisu ong mulai lupa. Uang ba haba pidon hanga haukres ngindan yang kejing suk. Hendai namar ba mentang inang emang ni pertai. Ujisu itu bakat banginang danah ni kepertai. Ngin mat sibun kejing sibun kejing tenju. Nek Jisu orang ba tolong slur. Hakte paling kau take heart because I have overcome the world. Nani yo kata kau orang apa slur. Namar ngala dep job manga yang ni kepertai. Hakte jom lek kau lu kasam kau ba arpulai kau ni ba wala nangi yat ba ka them ke sengye jo kejinya. Nginam septien. Namar melong blay wadalam kapat ni. Melong ding do ba sandu utau ding do jome ba utau ding sandu jome try ulong ba comfort ni ni ba pentingan ni kui kun jom lay nong roi sam tho ni wong ba lada niat kong hakipare kong when we walk through the darkest valley habang ya lada not if kam dai lada dai habang ya imut man we kun jom play we banget wa banyak ba kita kijing haga jeng juni kum kipo hakani ka perthai haba nyat ba kita kijing le haga jeng ke jongi kin mau ba kana ka jeng mut ka babakla ba ka babon ki perkhat ba sisem la pling Jisu kala long ba kita ka jeng ka ba suk ka ba umdan ka jeng le kala long ba kita ka jeng ka ba be paradise ndre ka tari ka ba bakla ka babakla tin jom le ki kai ni sibun ke bangin yat ha kejing jumi dan sautli kita ki kendon ki ba ngirha ban yat ya ban mat ha kejing jumi kenang bangin nak nongkum kedul ke jong Jisu Kristus sautli kendon ha kejing jumi bangin nongkum Kristus ke bangin yat keban ngong kolong kejing tenju ke ka wei na kita ke bangin ban mat ha kejing jumi habangi patch pang kejing tenju ke ka kata kejing ke bangin ban mat ya ban face man uway khon jom lai man uway ukristan ubanget ubasakri utrai uhaban mat ya kata kejing tenju but buan sien habangi patch pang tenju ngasutu ka bang puli ting jom lai ngasutu ba kejing tenju ke ka bau blai ule ka bau blai utenju engi uben perang engi kenang bangin long kita kibasan kenang bangin long kita kiban poi kata kejing dap renyang ke jong Jisu Kristus ha kejing ke jongi takada ku kun jong play ka jing tenju ka wei ken mau ba haba ki jing tenju kawan kadai ka ban perang ini kadai ban hikai ini kadai ban penong ini kita ki basan bat ka ban tei ya kata ka jing ke jongi ken mau ba haba ki jing tenju ka kawan kam dai ba kawan nak syaitan ka jing tenju kawan nak play dai play ba tenju ini ukwa ban tenju ini kenang ban penong ini ki ba klan lalu patch pang kini kibelek kai kibelek kibarak kibelek ki gym kibukwa ban hat heksa lagi kiaban treshitam kenang ban hek heksa jungki kijik tenju kini kiwe na kita kibau break kwa engi bagi nong kibaklan bagi nong klan hakata ka bagi zaman sim jungi takada ublay penyak umat kita kijik tenju kenang nong engi kibaklan dan atli kijik temu jom kijik tenju arti kita temu jeng tenju, boleh boleh tenju yang ni, boleh usah tenju ban wana kasih jemi, kum ki kun jom boleh, kum ki Kristen, kum ki samla,
iwe nyap na ju ka ban kong kalong ba ukwa ban yalam ni lani ban kring ni kham sa jan ju haba ki chintin ju ki wan ka penlong yang awe pi bangin kham jan chu so play haba ki chin ki wan haba ki chintin ju iba ki ba tin ju chin jengi ki pen gersut ni ki pen bhai ni bat ki penai ni bat ki penlong ni bangin jan so play bat bangin phai sa u man na ka por amen repet nong loi sam ong no haga sam ka chis pa kha khandai kan khot ka ba riep kun nyo ru riep kun dai bat kan khot ka ba nyop we ko om ni ngan bat ngan puli tak ini benta ka ba ka jing pen sitom jonga ka la long ka ba bhaya nga namar ka pen long ya nga ban nang ya ki kum ki jome hallelujah ka jing pen sitom ya nga ka la long ka ba bhaya nga Kuki kon chok play ka jing tin chok ba wana ka jing jingi kilong ki ban pen bhai ni namar ki pen long yang ni bangin nang su ya ka ta hukum chok play bangin bot ya ka tien ke chok play ni long ki brio ki ba ju wonder na ju kloi ba ban syak penting chene ba satai ni long kita ki brio ki ba kloi ba ban ha ka jing tulat ni man ha ki pop jingi but pun sin ba ni struggle ba ka deka ki jing yang ti jingi but ka jingsan kadika way na kata ka ba pelong yang ni bagi long kita belong rong ba kat bagi dan mi na way ko po ko por ka pelong rong ba ni kita ka jing san ka jing kraw jing kam tam ka jing nya jing ba uble but dai jing ba ka jing tenjo ba pelong yang ni bagi san kat bagi nang nya ka bagi het nang san kita ki jing tenjo jing jing but habangi jab kita tenjo ka pelong yang ni bagi nang kraw but bagi nang san bagi nang rong ba bagi nang klan Orang ipek sepang kun Israel. Haga kitab Deuteronomy kalau nang balai puang kerja kebakatsan. Kau anggup ni. Kibriu utrai ni kun Israel kilarius pa. Henry kibalaya le pesha kilas ngat kila dapha da kajimbam. Ti kila ino ya ublay balat haw ya ki. Bat kila kentat ya unong penembak raw bor jongki. Pi hangin iba hapareng piong Israel kila long kibas ngat bat kila long kita kibam tansu kata ka jing tip ya ka an ka rugam ka jong play bat la om no ba ki Israel kila kenjap ya play lane kila kentat ya play kim tre shu ban bot ya play namar play ba ki Israel kila snow ba kila ruspa kila bha kila miat kim tam shu play pi takadaw nakadaw ba kila supra ka jing ki kila klet no ya play Takarau ulai bu ik jing tenju hap deng jonga ba jongpi kenang mat san ni bagi long ki bajang chau ulai bat sakawe ke jing tumu jing tenju kalong ban pensan lane ban klan nya kata ka jing long jungi bagi yo ik jing long chau kris bagi bet ya kata karakter ka jing long ka jonga ba jongpi kani ke ai mo bentak ba kam tam ka jing jonga ba jongpi bagi yo ik kata ka jing long jong Jesus Christ bagi yo ik kata ka nature dan ka jinglong ka jong Jesus Christ ka jing jongi ni habnya imba ki jing tenjo kadai ka shibanta na ka jing em ka jonga ba jong pi haba wei khuna uli ban tho ki exams haba ngi tho ki exams ni haban pulegi kot ni haban trestong ni haban durut ni haban ki na step pulegi kot thia na mi pulegi kot ni haban dan ko ni haban sacrifice bun ki kita ki jing sotrat jongi ha ka perthai ni haban sacrifice kot Namar bagi hapan puli ke kot namar bagi tip pakai don ke exams. Ngimla man nyari pesak ke exams. Kadai ke bagi hapan yain ba. Ba tak hadu ba hadi mulai thoi ke exam, hadi mulai yo ke result, bar habang ila yo tak usok dari ke result ba ba. Ni sesu thu ba kan tu kalau ke kam ke tu ke exams. But man ke por pengilai ke exams habang pas, ni kiri ke kedan jungi nak ke kedan. Kadai namar bagi la dep job ke tu jing tenjo. Ila dep job ya kata ko jing tenjo ke por exams ngimsim la give up ngimsim la kentat dan ngimsim la be no itu ke jing exams dan ngimsim la kenno andai ngi yeng ba ni le ke exams hadu ba ngin job ya kata ke exams pi ka jing tenjo ke kata abang ye sya abang ye le kata ke jing tenjo ba wan ke ba perang ni ke bahai ni ke ke ina ta jing bahai jangan ba jong pi But habang ikat ke result hadi mangila job ke tu jing tenju ha ka jing em ke jonga ba jong pi kadai kata bang yo i ba ngin se yo i ba usok bo ba umi ngin sa ong ba ka tu ka jing ya ti jonga ka jing em jonga ning ba ke jing tenju ha tu ko por ka pelong ya kum ne tum bangalong
kapelong yang ni kumne kumangilong ha ki fena kali na ki doktor ha na ki engineer na ki tu ki ba puli ki ba long hai ha oi pi ba kin on ba ka de ka ba sha na magi ha banya di ba shibun ki tin tin jo dan re hadin ki la de job ki tu di bro khol ki kaplo ka jolong smohun ka de ka jinya ti jumpi ke mau ba kau ba ka jinya ti jungi ha ka jing ha ka de ka prthai kamlong klan ka jiktip ka jong blai kham ta manga phi ki ba de ki khon ki jong blai ki khon ki ba thiet ta dol ba sang chisu blai ulong blai ba tip yang ha be phi kan cintumu jong blai yang ha phi ka long met ke egi ma bha ke mau ba ki tin ju ki wan chen jungi ki long met ke egi ba bha yangi man bin klan yangi kana mengira man yenga ta kan nong rim bang omnan malu la bukhi yangi haba ki tin ju ki wan ha ji jungi phi haba ki tin ju ki wan ha ji jungi kawai naki ki pon kalong bagi de man ne kalong bagi ha ban kren sel de bagi ha ban slonil de bagi de ban sania o try ni ha ban slonil de bagi de ban sania o try bat kawai ru kalong ba ni ha ban ai ngo yu blai ha ban songo yu blai ha ba ki tin ju ki wan ha ka jing ka jongi bat kum ju ru ngim dai ban khnyam ha ba ki wan ki jing le ha ka jing jungi ngim dai ban khnyam le se mai ka maryang le ne ya ka jing yak ti jing pertai da ba ki khnyam ni keno yu blai ba blai e tingi blai sotana tingi blai penyat ba ki jing e ngim dai ban khnyam kin mau ka tien jong blai ka kren sai nya ba pi ba ha pden ke baro tu ngen ai ngo yu blai kin mau Paul ba Silas ripet lagi kam ki apostol ko nong ka ba khat riu ka khat ba absa ba absan hang tu ngi kunu ba Paul ba Silas hadin ba kila shakri utrai bat ni ba kunu ba nakadao jo ka jing net ki nakadao jo ka jing shakri ki yo blai la bu eki hapo ka jil na ne hapo ka ying bendi bat kunu ba peden jo kata ka jingdan ki hapo ying bendi kini Paul ba Silas la ong ba kila sedang ban duai ke zaman yang roh ke zaman mani utrai kita nak kata ketem ke balong ke bajeliu ha ke cakap ke bajeliu ha ndrei ha pedeng jong kata ka cakap ke bagi kidan ka yeng bendi ke bajeliu do kata kinang menyero bermani utrai amen ngang pi ko jong lei ha bangi ya ba ji tu chim jungi tu ngin nang ban ai utrai tu ngin lang ban small yu blai ngin dai ban khnyum ngin dai ban ha ban complain ban ong ba blai kula le siang yang ni ndai tu ngin dan kita ka dok ba small tu ngin ai ngu yu blai ningong tesali san kha pra ong ai ngu itu ki ai baro ki pot baro namar ka ni ka mon chong blai nam ta jama ba chong pi blai mo mon yang bi bangin ai ngu utrai amen bangin snow habang yat ba ki jing tin chu amen kata ke ek bo blai u ai yang pi u blai kwa yang pi bangin yat ni bakal jing tin chu kenang man pensam yang ai pi kemau ngim dai ban give up no haba ki jing tin chu ki wan ka tin jong blai ka om no ba ha ka jing pital su ka ne tang si puan re ka jing bha ju ka ne sirta ki umat ki la ban jal men met ndai ka jing men kawan pat men step amen ki umat ki la ban tang menit kila ban ban jam menit ndai men step ka jing men kan wan pat hangi ki ba it try haba ki jitunjuk ki wan ki sombalawan kita ki umat nya ban jam ndai ko ki khon jo blai ka jing men kawan pat men step sam ka balai pau dokot pasan amen ken mau ba ki ba bha ki dan haswa jungi kemun ki dan sakata lenti ki bangi hapan yat ken mau ka ba bha ka dei ke bangin sa yat ni ta ngin sa le ka future ka bansawan amen dong thok sam om no ong ba ka jing bha bat ka jing is nei jong trai kan buat ya pi ha ke sngi jong pi baro ka jing bha ka jing is nei ka jing jong trai kan buat ya pi ha kata ka jing ya ti jong pi ha ke sngi ka jing jong pi baro bat ngan im ha ka jing jong trai shadow ki bom jukut ko ki kon jong blai ngidan ka jing men wala dang ni ha pen ya mai tenju ken mau ba ka jing tenju kalau ba mentah ndrei ka jing bha ba ka jing is nei jong blai kalau hakmat amen tu ngin pet da kata ka jing pet jingi ba ngin pet ka jing bha ka jong blai ka jing is nei jong blai kata ka ek long exciting ka bangin sei ka bangin nyat ngin ba ka jing im ka jong ken mau ba ha blai wal nam ka ka jing tenju ak jing jingi kam dai nomor ba isi ini kam dai nomor ba iben ini ndrei ka dai ban perang ini langi pule naka city jong Petrus ka bandingkong kalong ka bandingkong ka dekat ka bahnyo ka ong ni kajing temu jong kijing tenju kalong bat pensisya ba kajing net jong pi kalong ka basur
Wat ya kaksian ya kabalak man penduk la perang da kading bat kumta ya kajingai jempi kabakangko do sesu ban ya kaksian dai ruban perang kenang bakal lawan syak tipin siok diang ya kajing ya ro bat keburom bat kajing pedan burom hakasni habaya Yesus Kristus on pen bau haleluya itu jemre keren syai ni bat kajing jang kini kajing tunjuk ki bahap ngabat pini hapan ya kilomot pensisa baka jinget jongi kalau ke basngur ke jinget jongi kalau ke basisa amen abang ipet ka ksia kida perang da ding bat ki hapan thange ka ban nong ka ba italat ka ba remdor haka ju ko por play grand sahaba sepi ba hade bala perang bahai mi da ding habne bangila yat ba habin baka jung syak tenju haka jing em jongi hangta mi si baka burom baka jing pedan burom ka ba min seyo i haka asni ka baka do kin mau bahadian ba lapin perang ini ngin selong kita ke barem do sisa dailing baka jipin perang ini dailing baka ding bangiyat ngin selong kita ke barem do amen takadau ke jingkeli bat ke jing ong jangai ri kalong ba ngin dai man keli ba badai ba ke haban mat ki di be khoi hatu dai nakadau bangala lepop hatu dai nakadau bangala le susi ubrei em ke jing tunjuk ki wan ban pinstan ni ki kwa Blay kwa ingi bangin nong kibasan baki bayat hakalenti ka jomu. Amen. Te sakawai pat kawai nai kendon ka bangin nong kum uji sukres kawai nai kendon ke bahak menyat ning ba hakajing jini kalong kajing pensoy. Kajing pensoy. Hot kalau keren sepang kajing kini ke trials kajing tenju keren manes pang kajing tenju mentah kan sepang kajing pensoy. Yang kajing tenju kedai bawan na blay. Kita tunjuk kiwan pensan ini. Hendak kajing pensai kamdai ka bawan na ublay. Katin joblay pensai ba kajing pensai kare kamdai bawan na ublay ba kare bawan na usaitan kare bawan na kita kajing mut kajing temu jok usaitan man pensai ini bangin ha bangin nyelet pensai ublay. Haka Jacob kalau nong penkau nak bakat lai ka umne. Lalau beliau syak pensai umdai ban ong kani kadai kajing pensai kawan na ublay. Na baya ublay omla pensai dah kabas nio ban mauhi dah de pensai yano ru kin mau kui konjo ublay haba kejing pensai kiwan kidai bawan nak setan umdai ublay haba kejing pensai ban dikyat kejing pensai ban le anu ka belum ka ban le pop pensai ublay kata kam dei bon ublay kajing pensai kawan nak setan ukwa ingin penjengai ingin nak ublay unjuk pensai le naru ublay ukwa pensai oi tenju ini kijing lihat di jungi cem jungi kilong bangin ingin tenju ini bangin perang bangin long kita kiba long qualified bangin jeng ka hima ka ublay de kajing pensai kadai ke bawan man penjengai nak ingin ublay apa kajing pensai kiwan man penjengai no enga bayapi now play. Hood ni nong kibriyo gidan niya kata fallen nature nade kata pop kabalong nado ningkong nado kapot ng Adam kadang kapot nga bay piba kadang tendency bangin le kapop bangin le nado kapasniyo kadi ka ba juan hangi katakan sin nature kadang hanga ba api Jisu ong no wang ba hood kadi kapop ka sin nature kadang api hendray tongin pun klan ya kaman siem ka jongi ka sin nature kawan na Adam kata pop tenrai kawan nong Adam kata pop tenrai kalau bela pisau ublay hendai kamu sim jangan apa jampi kedai warna ublay uji suang no wang kamu sim kaman hendai kadok ketelat kamu sim kaman hendai kadok ketelat langi puli naga gospel Matius kalau ba apa dia dekat basapway kaom to yai up but to duai ba pen hap kaji pensai napa kamu sim kaman hendai kadok te katelat kamu sim kaman nama kamu sim kadek boblay pesak mesin ukwa yang awe bangin penhunnya boleh pensau hai boleh nekan kadok katelat nama kasen nature nama tengah pop tenai bo Adam lale nalu ko barbaneko dan sautu ni kita ke ba keren sepang kajing percay kapan kong dei kajing percay ke justang bahada kata kajing angnut ane kajing terang haka parang ki oga desire kajing terang berkani kajing terang kade ke balong kajing terang berne pop kajing terang kajing kwa brai ke balong no kajing kwa brai juga kemat kajing kwa brai juga met kajing sarong juga jingim kani kajing terang kani ke bar sedang ni kau mana kajing im jong priu hadin nanta kawan kuno kata kajing artian kawan
Bat kajingan tin kemau por Adam ba kaim. Kumno ba ki atatien. Ki atatien ba boleh wong wanam bam na tu so. Ha jong jingtip ka ba ha sneo. Wanam bam le ki atatien yo boleh. Kim ngek yo boleh. Bat ki atatien ya tapi kajing persai kawan kong kawan ra kata kajing angnut nani ka desire. Hadin ta kawan ra kata doubt. Kata kajing long atatien yo boleh. Hadin nata. Hadin baladar kata kajing atatien. Ha kata kajing mut jengi, ha kajing perkat jengi. Kawan pat sa kata kajing syukur nani ka deception. Kajing syukur benong ba kam lele. Ha usai ta ba pensai ada mungkin long no ba uong ba kam lele la pi ba mi so penong kum ublei. Pi kam lele kajing pensai ka long ta. Oh, shudi ini secret kam lele. Di tu kiat kam lele. Nani le kani ka kam lele pam sabtu ni pisah le kam lele usai ju deceive lani syukur berabor bat kata kani ka wei ka ba usai ta ublei ba ka ba khadu ka ba penlong ya ka jip persai ban jil ban ngam su hadu ban poi ka por ban disobey lani ban kok mu yo ublei ban kok mu pi usai Adam ba ka em ni kum ba las dang ko ka jing anut ka desire hadin kata kawan kata ka jing atatien ka daud. Hadin nanta kawan ka syukur deception but nanta kim kok mu ka disobedience kim kok mu su blay but le persyak yo blay aba ni le kini ni hak le ka de ka jip choy kalong ba ni phai no na kata kalunti ka bagiat yo blay kalong bagiat persyak no ni le no sa kawai ka direction sa kawai pa kalunti ka download ji kam long su go blay aba ni hak ha ka jip choy ta kadang ke jip choy kin one ha ka jim jong ha pa pi ko ki khun ki samla ko ki ramba ki long ki me long pa ha ki heb ki berit ki jing choy ki one na do na kena ken mau u kena na do dang rit pen iba na do dang rit no ngai shme dalam ya thu khata ngala sam man nang man tu da ka balai da ka batu ijinta tu do na tu jembam po fridge na po duli ha ni le kita na bar ka nature ka pop ka badan na po changap champi tarau na kwa man kren yang ha pi yang yo por ba ka jip se ka wan ha ka jim jungi hendai ni ha ban job ya kita ka jip sei ka jongi usaitan nyele ban target bet unle ban target bet kham tam ki khon ki jong blai ki ba shakri yo trai ki noi lam chok balang unyele ban target bet ki nyele ban target bet ban penhap ini ha kata kapop ka jip sei kumno mangin job ka jip sei kumno mangin job ki jip sei ko na ka jim jungi ka ban kong ko long ba ngim dai ban shakti ka ba ka jip sei namar ba ka jing ngindai ban shaktiang namar ba ka jip sei ka wan ni ndai ya ban sathu ba ni shakri yo jisu ubolong uta ubala job ya kita ki aka paro ki bojong setan ya ban sathu ngindai ban shaktiang bat ka ba along ba ya ban prepare ya ban ready ba haba ka jip sei ka wan ya ban sathu ba ka ka jip sei kam dai ka jing tunju ya ban sathu ka jip sei ya ban sathu ba lang le ka ni pendam ka ni ka jip sei kan jalan ini menginong persyak yo blai bag menginong ko ngu yo blai atoren khatbai ko ongni haba pi map yeno skoba khatbai haba pi map yeno ya ke ka ba ulan le ngaru na map ya ukumju na bahaba nga map la sisa kadai yang ba map ya kanu ngale kata khamat ukres na marjompi kenang ban sya yo setan ban le don bor halon jompi na bangitip ya kijing mu ki jongu ki long amen aga paring ko no ba so that Satan will not outsmart us for we are familiar with this evil scheme tu ikon jumling hapus tu kanu ka jing pichai ya bas tu kita ki plan ki jong setan ki scheme jong setan man pen hap ini begin nyelet pesyak yo blai nyelet pesyak ki ram ka balang nyelet pesyak yang tien ke jumling ya pan tu ba ka de ka jing pichai sa ka wai pat kalong ba ngidon kaman pan ka jing rap no blai ha ba ka jing pichai tuan kum no ngin job ka jing pichai kalong ngin pan ka jing rap no blai datang blai bala penyerap tinggi bat kadang kam yang api begin fokus ya ka mind jengi ka attention jengi bangin pendap ya ka man ke jong blai habangi setu ba kadai ba wanda syabano blai nginum pedang ya ka dalale du em de sakawai pat ka ban kentu yangi ki samla la ni ki ramba ki ramba ni pa habaga jing persai ka wan ba pimla shu ban ya le ka jing persai ya kren bat uparlok ni ka parlok ka bariu blai ya kren bat ki parlok ki bariu blai kiba pilak menyerap pi kiba ban ain sindri kiba menyeslok pi tu nyekren but kadang kam hai pi bingindon kita ki partner ni kita ki perlo kiba riuplay kiba lak ban ain sindri kiba haba ka jin sei ki wan ka jin jini
kambut rabah habis pusai kiwan opsi mencingi bagi cium snap hala dia nrai nyapan keren demi siapa ban ikran ba khamtam kitu ki brio ki bala kham tim utrai ki bala kham sam amen kumbak tin jumlai kong sao nhau Jacob sao nhau kong ba tungin be yo setan pat un sa phet na phi ngin be setan un sa phet ngin mai la yang tak pusai bakin le try clear ki cium ngin ha be yo setan ha resist ya setan ai ba kano ba hot ka ba nginum compromise baka putai nginum compromise barka e ba setan wan bisha yang ha phi ya mas tho nginum kibrio nginum kibri ba telot ya mas tho ki telot jengi ngidan kami ka bor jong sim bo jong play bangin job e ka jing persai in job e kita ki e berkhon balai ba ki persai ki wan ha ka jing jengi balai sip la kini balai ba ki persai ki wan abang let ki kidu ki perok ki persai ki wan ai kan let ci office ki persai ki wan balai ka jing persai ki wan ka daw bolong ban penjengai lo yang inau play man penjengai lo yang inau play ba pengen penjat lo ya kata ka jing long ka bah ka jonga ba jong pi man penjat ka long ka bah jonga ba jong pi pet example pet no brio uba example uba dikia la no uba dikia ula ulong ba bha hakapor ba dikia ilok hayeng ki khon ki sutana ba nei masen dikia lapin kelar kita jinglong itu brio lapin tema lapin still dor dia kita jinglong itu paro kompong penengok kudu kan brio ba bha tai masen dikia pi ka jing pucai ka penong ka sniu yang habe pi yang kita jinglong ba bha jungi usaitan ulong ba salak ro kata habang ipet usaitan umpet ya katakan no area ka ba turut manga pi habang idan ka jitul no area usaitan wan atak ya kata abang apet gini bas le sports kibale boxing nani kano no sports ka ba kile kin habaki le kano no sports kijule no kijupet kmi thu bhaya tu opponent juki utu bakile pisa kipet akan no kalyang utulak hakan no kalyang ka ba umdala bhaban le kai but ha kita yang utu brio un target bat un penrem yaitu opponent itu bila pisa un penrem un mat kita cakap betul jung takadau usaitan lu unwat kita ke poin ke ba telot takara komi kon ke joblai habang idan hakan no ke area ke ba telot to ngin let ban jan ba kita ki bri ke ba ngok kata ka jing sniu lera ka jing em jengi kum ki kon ke joblai lera ngin ke ba telot hakaba la kalong hakan no ka jing sniu bangile ba habang itip ba utu perok jing ulong ba le itu kam sniu to ngin nyelet ban jan ba tu bri ba sniu utu bri ba le kam namar ngi telot lagi lek aku ngin ngok no akan jisniu la kalau akan jindi jimbam akan no kam bamman no kam sosi jublay la kalau ko ikon jublay ngin so tu ba usai tak atak ya kata ka jitrot ka jonga pa jong nya pan setu bai kata kalau ko ikon jublay ya pan bon blay ya pan let jublay nomor ya pan setu ba detang blay uba krau detang blay udan bor ban habang isyani au ya yang batu ulung kam krau hangi ban ya kita ke ibadah hari kebertai kita mau ni dan tahu orang baling do ba krau uba la syak pensai ke babun kilat kebun kelenti jisu la syak pensai ke babun ndre ula job kita berkhon uni ujo jisu unyarap yang habe piru bangin job ya kan ni kiji pensai ke bawan kiji emjeni amen ngila man let saka ke himanga jong play saka ka ka throne ke jong saka ket ke jong ai jingai jong da ka jislur nomor belai ngila job kita kiji pensai bro kui kon jumlai ba mungkin tu yang IP ba ni ha pas tu kanu ka jing pensai bat kanu ka jing tenju sa ka pon ka balai ka lomba ka pareng ka trespassers nani ni mat ngin mat ya kita ki nong ren ka jing jingi fi haba ong ki nong ren ka jing jingi ka mot no ka mot ba laradan ka yeng ka jonga haba ngadan ka yeng jonga haba ki be ku wan ban nyat ning ba ka yeng jonga belet sa ka wi pa ka yeng kalong ka ba ki yat ning ba ka yeng jonga kiyat ni bagi jonga ki trespass ni kiyat ni bagi rengkang ni kayu jonga kamdai ni ki banyak ni kiyat ni ba kalong pean hakapor haki kiyeng ki ba kham shagri no we le ki om no ba lara kiyat ni ba ni ba kita ki yeng jong pi la kiyat ni ba khrem ko permission pinsha makaan trespassers will be violated kita ki bayat ni ba kita pinsha makaan pi kinan kita kiban rengkang yang ni
kiban le rengkang ni kita kinon kang jing jengi kemau Jisu hikai gunu kawin ke jindwai kabau Lukas katwai sa omno ma ki rengkang jengi kumbang ngir ni ma ya kita kibarengkang ni ma ki rengkang jengi kumbang ngir ni ma kita kibarengkang ni kinan kita kibarengkang haka jing jengi kiban haka jing jengi kiban persosi jengi kinwan haka kilak wan hak ka jing kasam jengi haka taka jing jengi kinwan ban persosi jengi ban ketang jengi ban pendom jengi kinwan ban le ke ban penong jengi bangin bitar bangin dom ki kinwan ban persosi yang apa pi kini kilong kita kinong pendik kita kinong bisni kita kinong sun jengi kinwan haka jing jengi ba kita kirkom wan jengi kalau man provok ini man penong ini bagi laptop persak ulai ndai tien jom lai keran ne oma kada yang ini bagi ma ya kita kibarengkang ini ngin ma kita kibarengkang ini kalau ba bahaya ini bagi apa ngide bagi brio ya bagi ide bagi brio kamtam gitu kiba juan ban interfere ban le kalau ban persusi jengi nah kalau ka jingade silok dan yang hajing kasan kalau ba yang ini lagi wan ban le kalau pas sendiri kalau ba ini bagi ma lagi bagin gelap lagi bagin kalau ba ini ndai kum konjoblai haba kini ki trespassers kiwan kini ki nongran kiwan jengi tungin ma lagi kenmau kadang kam yang api bangin lagi dan kita ngin habun benno nak jemut jengi yang pun khutno nak kata jeng soto jengi yang pun soto lo pun khutno nak jeng soto jengi kenmau bang haka jengi ki brio kindan kita ki trespassers kita ki nongran kam takara ki konjoblai gidan kam soto kita bat kabasa kada ke jing klumar ni ke troubles ke jing klumar ni ke troubles kin pun bagi jing klumar ka jing jengi bagin poi bagin yo ban long ku Jesus Christ kin wan jing klumar ka jing joma ba jongpi hoi kin jing klumar kin dan pun kidau pada namar ka pop joma jongpi namar bagin apa susi boleh menshwa but namar ba ka pop jengi bagi le menshwa kalau bang nyapan mapat mentah ya kai bang nyapan mat ka jing jengi takara kijing kumar kila ban wan lesi namar ba ejing le jungi ki kam jungi ki bad habit jungi menshwa po bangi papian Jisu ki penlong ni ban besniu lesi ka met ka phat jungi ban besniu ki tor jungi ban besniu ya ka kop ka kya jungi ba kini kin wan ka jing jonga ba jongpi kin wan kita ki troubles ka jing jonga ba jongpi but kadang kam yang ba pi bangin sutho ba ngidan kam ni Jisu what happened to kini ki jingya ti jungi kita ki troubles ki ba menya tu kenmau Jisu dorkan bat ngabat pi unyarap nga pi bingin job limba kini jingi kidan ki banga ngai thu ki ba hoi menswa kala ki jingi kan ko badengkar rata ndai hade ka to ka de po ki pleng Jisu ba hade ki la pleng Jisu la shakri la do Jisu ka zaman wan ban ka jing shitom ke ron zaman ban ke jing ka jing jengki kita ki jing le jing jengki bar ki hapan man namar bablai namar ba kita ki ke jing le jengki ba menshwa ba kala penlong ba ka met ki kan torno ki hapan ma te jing te hapreng to kita ki jing kita ki jing klumar kita ki ba wana ka jing jengki ki ya mani tra kita ki ya shakni tra ndai to ngen bu ke jing li yo blai ba tong balai no me ayang ki jing dan kepuan nak ada juga pop cengi ni mat cengi nak ada juga pop cengi ni mat cengi tak ada tungin sotu kita ngin pan bon oblay bah preng gini ke jing bang ya ban nyat baru bah nyiap sotu bangin haban be kata dak bangin long Jisu bangin syakriya Jisu amen apa kawan kita tunjuk tungin sotu bah kadang kami ngapi bangin san dan sautuli kita kijubab ki bangila ban le habau abangi mar ki kijinge dan sautuli mo ken mau na le bakran chang manesh pang ke jing tenju ke jing penshoi ke kita ki nongreng kang bar kunjuru kita ki jing rumah ki jing jingi habaka jing tenju kawan na ka jing tenju kawan na oblay sulong relax suras but shushania but hakata ka jing punya chomblay ken mau Jisu udah na pokalieng bo yo tia akalien Jisu sulong relax ben utip ba kata liang kat sawan kan leer kat sawan nei usulong relax ya kata liang tongin so thu ba habangi wan ki tu ju jingi ngin sesenya kata ka jinya jong play kin mau sam ko tak koi ka omno ba utaw ma shong ka bari jong bakli ta be unyo ene ako ka jingka jong bal bod baro amen ngin chu shong ba ako ka jingka ka bari jong bakli ta be
katari ke badan kamba lara dai ka jing pinstom lara kadai ka jing pinsoi lara dai ka jing pinsoi bo wan ban jale ngi bon man atak ngi ngimbe ban da chajan jangka ni hapan klan ni hapan kumba sam kuban kong kong ba ngimbe ban yeng lambat ki ngi be song lambat ki ngi be nya lambat ki sam ka ban kong ka kren sai haba ngimbe ban let ba kita ki ba le sniu ngimbe ban dan lambat ki haba ka jing pinsoi ki wan amen tin jom le ka omno sep kita bukan pat ya ka jing ajung mut ki beri bas nio ki bambuat ya ka jing le ki nong pop la ni so ba ki nong ya ba ki tu ki bam dan kam ya ble ka dan kam ya phi bangin hapan ketat no ki wala ra ki perlu ba ye ya ha ba piru le la ka de ki pun sai ya hapan ketat ya ki ka bala ki ba la ka de ka ta kita ki nong ran kam ki ba wana ka jing sini sudi kenon lagi, sudi lagi, seplat lagi, ngembay ban bat lagi, ngembay ban pen sendiri di tang nak ada jom kita kenon kang buat kerja mencuci, amen. Ngembay ban keep record, ngembay ban bat sa lagi, ngembay seplat lagi. Pada day kenon kerja kelumar ni kerja nanti kata ka trouble ke bawah nak kerja macam apa jumpi, kan kami ni bangin kelapun, bangin long sisa bawa belai, bangin sisa kerja kawan persos. Pinso bahaya boleh agak cakap macam boleh long boleh berjaya map ikipok cungi ber pun yang ni nak kita kecing le pemok cungi baru tak ada kini dia kaya bawa boleh kuat yang apa pun keren harga sini bah Jisu habangi kuat berlong Jisu ngin mat ikini kecing macam ni mana kasi ngin mau kecing ke maturity ne kecing barangin sunshine try kalau kamdai ke batang sini kadang kam mangin yat nak away kendon syak away kendon amen balong ku Jisu ya penyat ba kini kendon ya penyat ba kecing tenju kecing pensoi kita kecing ya penyat ba kita kendon kam agak cik emjungi bangin long kum kata kadur ke chok play ya pan I love Jesus Christ I love Yesus ku chok play bon tray po changap chompi bom yaram yangi bom ya yangi hot ni hak situ bangin pan ke bon play menjarap yang hawe pi bar habang syania ang bisin ko jumplay menjarap yang hawe pi takadaw Jisu ong kini gentien ngalaya tu ya pi ya kini baro kanang baka jing suk jaga kan na pi ken mau Jisu ong kwa ban ong baka jing suk jaga kan dan hapi hakan ni ka pertain penmat kini kijing kijing le kita kijing tenjuk kijing pensoi penmat ndrei tolong slur nomor ngaladep job ka pertain amen. Habang idon yung Jisu, compare kaya ibang imat ang naging compare kaya ibang yadin ba? Kaya ibang imlakan pedang mo na kuporkiwan ang naging juni. Nray, habang idon yung Jisu, ay baga jingsuk yung Jisu kung na naging juni. Nang takaburang yung bulay, tunglit ng duway. Bulay ko pa jing babneng. Nga ingo imen dan kapor, nga ingo imen kita me krensi ngi tra chisbit ngba tin ke jome ke tra chisbit ngi thrang e tra ban long ku Jisu ngi thrang e tra ban yo ke ta dur ke jome ke long nya ke jome ke tra ba tra Jisu ya bangi ha ban ya ngba kita ke jintin ju ke jingem jungi ha bangi ha ban ya ngba tra kita ke jimpet shai ba ke jingem jungi ha bangi ha ban ya ngba kita ke nong kam ngba kita ke jingele troubles ba ke jingem jungi tra ya duai ke mat jungi mat jungi ke tra chisbit menyerap ke tra bangi la on pet sene tra uta unong sedang kita auto and finisher of faith kita bangin petchen kita tahu banyarap ini kita banyarap ini lembak ini kijingnya dijungi hari kepercayaan kita Jesus banyarap ini kita bangin sang kita bangin klan kita kidoksa kita ubriu bagi jam sim kita unong baklan basam kita buat pendat ikaman kecil kita terang yang aku imen tadi kapor naroy kerkui ibai bapet yang ke program kerkui kita haga kerja ni dengan Jesus Buram kecunggup buram orang tangsanya bertangsanya mentabus kita pun cukup. Amen. Amen. Berikan kuifi.